rengkat bat kabor ke bakrau, kawan ke jingkit klik ke bakrau. Kini ki kintin ki sawah jelu. Om namar ba ngalong ubadon bor. Henry namar ka jing ij bat ka jing kersyan jongpi. Ka jing shenya jongpi hanga. Kamdei ke ka ba ngashim sting. Kadai ka jingkit klik jonga ban wanra ya ka jing syai ka jing aiman sim bat ka jing kermen ha ka jing jongpi. Kalenti ka badai ban jai lang. Mentah hagani keski kebangi mentah. Yoi shibun bah kini ki YouTubers kimi. Kini ki YouTubers ki be ya ke views but ya ki like. Ki pelik ya ke jimut ha ke jimentol jong ki ban ya ke jing bah ke jing met jong ke imlang salang. Ngayoi ya ki channel comedy. Ki batmu ban pensengau bah ban penbiria ya ki beriu. Kalong ka thong ka badan buruk. Henry ha kanu kador. Ka kentin bat ka dialog ka baki penonton bonusen ka rung syapok ka jimut ka jing perkhat kitu ki badang khana rang samla bat ka la ban khata shikat dei ya ka jim ka jongki ka panwandur ya ki kentin bat ka jing perkhat jongki ha ki rukom ki ba ni kum ki rang ba ngimla satya bansha laju yo sngo bha na kapor sha kapor ki khana ki badang san hendrus nem ki keren ya ki kentin ki ba sngo le rain ban snap hayek kumta na karpat ya gitu ki YouTubers komedi sungo ban shimkhia ya kadik benta ba perkhat ya ka jing bha jong ka imlang salang arta om tang na kumta ka jing bha jong phi shimet Henry shapang ka jing bha ka jing met jong ki imlang salang hoi nitip ba ki deki jokes Henry hashwa ba phin plai paiba kali shwa yelade Hato kini kintin kiba ni pendan kam hapok jong kene ke video hapok jong kene ke film kandam jing kata ayu ya ki kena para rang ba ti omele ni tingi biang amar ni don yang kata filter ban filter ya kita ke kitin kiba pikir Henry kini ki kena ki skor ki badang long ki khmat ki badang long kimla ban sngot ki long ki badang lui ke ek ba fikran ke ek ba pipen i ki ya kata ki pe ya kata ke yo i bat ya kata ki puson ha ji im joki bat kane kan la ban kata ki om tang ha ji im joki menta Henry ha ka lawe joki manu ban ki teknik to shim khia ya kane ka menta ko ki perlu ki be i ki joki kabar na kwa ban trans pangjong gitu ki news channel. Ki news channel hapo jong kani kari khasi jangkia jong kidan bon ba. Kala ban deki spa. Kidon ya taka benta ka bakrao ban wanra hapo jong ki imlang sa. Ngani tho ipi ba ka kamram ka bakong san tam jong unong tho bor kalong ban iyada ya ka jing sup bat ya ka jing shisha. Henry dan pat ibayat bakla sya ka jing pendiria. Kabawanra ya kata ka jingep her ha ka jaga jong ka jingep. Iwanra ya kata ka jingep her jimur hapeng jong we ka jat bendru bat ka we pat ka jat bendru. Hapeng jong ka we ka kunhun bat ka we pat ka kunhun. Teng teng ngiyo ina ka po sapon baki clips ki ba paunam lene di clips ki ba long viral ba hapo jong ka social media. Kini kinong thok buat ki shino ya kita ki clips baki upload iki hapo jong ke YouTube channel jong kani kalong kumba ki kini no ya kata ka jingsuk ka jingsan hapo jong ke imlang sala pat ka penmi ya kata ka jing bom sngau tho jimut bat ka jingshu kani kalong ka jing pendon kam bakla ya kapo ka ba dei ban sangan ta kumta lengba jong kene ke video ka ba lungkot ngakarpat ya kini ginong pathai kubor pinde ban le shinya lene ban target yano re yano tang namar babon kibape haba piyo ya kanu go kubor ashwa bapin aya ka shaki bai ba bishar bha ya ka full story pinde ban shupla pai pa khlemda bishar pinde ban shupek tang ya ka to khlemat hendre ya ka whole context ka e ka bana halandet jong ka to ka jinja kan mau ya kan eba ka kamram ka bakong san jong kinong tho bor ki journalist kalong panwanra ya kata ka awareness hapeng jong ki ba khamtam pakin maintain ya kata ka jingsuk ka jingsain hapeng jong ki ba ki babon beli ba pe ya ka khobor bi phimde ban bu shon lane ban bu not yano riano imhok yai hok bat kamai hok phimde bandi elaka jong kari ki jompi ka jimbha jong kari jongi ka shong hagakti jompi
kan mau ya ka ei ka ba pen i ya ka im lang salang kum ta ro kin long la da fi pen i ka jing pha kin long la da fi pen i ya ka jing snu kin long to klet no bu no sharot ya ka to ki iki togin wan no sha ka ei ka daw ka wanga kwa ban wan ra ya ka ne ka video shap hi mentakas ngau dan hang ne ban penle ya ka jimut jong phi haki ei ki ba compare kane kamde jipang ka jing ka daw khti kamde jipang ka jing ka no Henry ka de jipang ka jing thau ya ka lenti ka ba thamai na khot ngau bhai phi ban join rengkat bat nga ha ka ne ka jing let lenti ka ba tan chim nado mentakas ngi hado usnam thamai ale join rengkat bat nga ngin sangam jeliu ya ki kot ban wat ya ka jing start bat ka jing shampang ka ba ki ai yangi nado mentakas ngi man la kas ngi ngan upload ya ki jing perkhat ya ka jing kran na ki kot ki bala ban khata ya ka download ber kham tam ban ban kala ya ka jing ka jong kini ki jing hika junga ki long nak banta jong unu lene kinu ki bru ki ba yele prosha ya kita ki eryong haka bor jong ka jimut jing berkhat pat ka jing sngo jong ki nak banta jong unu ubadon kam ya ka jing shai bat ka jing kerman haka jing jong to banta ka snging in stang shwa na ka wei ka kentin jong wei ubru pau nam tam haka porthei u Albert Einstein an kran shwa ya ka naktem pharang pat hadin nanta ngan translate ka sha ka ktem khasi kentin ka ba ongkum ne if you want to live a happy life tie it to a goal not to people or things lara phi ko pan im ya ka jing im ka basuk te ya ka bat ka thong jong phi om bat ki bru le ne ki e kane ka long ka kentin ka bala tho da u Albert Einstein ka long ka jing shai ka bat be lenti ya ka jing im ka jongi ka hika yangi ba ka jingkemen ba shisha kam don ha ka jingkemen ka ba tang shibet por ka don ha ka jing thamu habab hipen scam ya ka jing im jopi bat ka thong pite ya ka nongrim ka ba om don bru om don jing em ki ba la ban shimno ya ka na ka jing jopi kan mau ba ka jing im klem ka thong ka long kum uskan u ba her sharum chaneng klem don kanu ka thong Henry lada ka jim jompi ka don ya kata ka thong hi kan pen i ya phi ya kata ka lenti ka ba phi de ban le thong ka ai ka jing pen ya ka jimut bat ka jing la ban sha kumta menta ka sing kat bang is dang ya ka ne ka jing let lenti kali ya de ka e ka thong ka ba te be jing sha ya ka men sim jonga ai ba ka ne ka jing kali kan long ka jing shai ka ba dang jong kata ka jing kala haka GM ko jompi na kermen skemba kane ka kentin ka wanra ya kata ka jingshai haka GM jompi to join rengkat bat nga lashai ka singkat ba ngadang panpau saya ka wepat ke jing perkhat kiban aimen sim bat kiban kentiu ya ka GM ko jompi rengkat to ngin te ya ka lendi ka bakhamba ka wei ka sngi haka wei ka por ngin second do phi ka wepat ki video tat hado ka por bye bye stay safe